Play pi kena school Barimbaro jong Saint John Bosco Boys Higher Secondary School Sohra. Haka kerteng jong father principal jong management jong kinoi kai ba jong kena school baro. Ngakot nga ways of high pi syagaya ka jingya kedu lang. Jong baro ki kena ki bala pulih ka ni school. Haka 100 Oktober arja Al-Quran. Kapan sedang nadu kendai baje da registration bakabab on sapun kut da musical evening bat ka DJ night ha ka po san baji kumta ni da karpat jorapi bapin pelai po khnang ban wan chaga ying jongpi kane ka school la julong barabor ka kami jongpi ino ki kam ki jam jongpi sisingi ni tip babon ki jing e pia kendu ki jing im to wan sa kane ka school ka balong ka kami jongpi pinyo jing jat hai pinyo bor ban sedang ban penyat biang yaki kam ki jam jupi haka jing im jupi da ini I kubor ibarit nga kentu jurapi ba pinsoba ban nuk kentai ya ka jingkerpa barit jungi ban poirenti lang syakani ka school Imslam Saint John Bosco Boys Higher Secondary Sohra. Song
We are